Ta hakini ke por ngadani ke ban ai ku ble biang ipi barok iba yok sngau mat ki ba jumlien ban sngap ye gene ke jing hikai man nget ngani ai kren ba kan long ke jing ker khu ye ke jing em jaw hi dengan peteng biang ye gene ke jing hikai ke banga ai kerteng Sumar baha yala ka Dohnud ngashime gene ke khat lani gene ke kerteng dei na ke tu ke kitab proverb kal nang ke besau ke khat ke ba arpulai ai ke bangi yo ik tu ke tien ke baong Sumar bahaya laga Dohnud dah kaba sumar nabanaka kiwan ki jingmi jong ke jingem ai kata ke tien kan songker hai ke Dohnud song fi kan sut hiet kan penlong ipi pin perkhat bahaya kata namar ke baga Bible ke keren ke debi tangkum tahi baga bami shabar barok adai ke krau barok ke pio i shabar gadai katkum ke jinglong jong ke Dohnud tengah kuat minta gesngi bangan penip dah ke banga peteng biang ini ke jing hikai ke banga ai ia ke sub heading jonga kumno ngin Sumar baha ialah ke Dohnud ke beningkong ke banga la keren ke dei ke jing dan kaman ai lat yo blay ban yet ia ki bentagi besyapo jong ke Dohnud jengi namar ke Dohnud jengi ke sarong ke Dohnud jengi ke ke Dohnud jengi ke klet kambun sen ngilong kumta di menta gesngi ngakwa ngan pen fi saka wede ka ba kam dan kam susu ke points lese ka ban rap ipi ba pin la ban Sumar yala ka jong ka Dohnud but kata ka dei ka ba ngan pen fi menta ko ba lightly ki points ka ba ngan keren menta gesngi ka dei kumno ngin Sumar yala ka Dohnud kat kum ka jing pule jong ai ka Bible ngasham ban Sumar ka Dohnud hi dei bet tang da ka ketien ka jong play kata ka dei ka ba ngayo i ka ba syai kedar naga Bible namar ya ka Dohnud jongi mla ban Sumar da ka bangi persyang ban le kumlo handrai ya ka Dohnud jongi hi dei ban pendap da ka ketien ka jong play ngapuli gane ka sam ka besis pakat kendai ngapala ba ba ngapuli ka sam ka besis pa khat kendai pilapin muddur bahagani ke sam ke besispa khat kendai kadan sispa nyau phone ru tuli ki khat bat phila ban muddur ba ubakren ya kene ngam tip lau de debit nom dei andrai nga sunget ba de usim debit ba ha ke sam ke besispa khat kendai kadan sispa nyau phone ru tuli ki khat bat baro sispa nyau phone ru tuli ki khat ukuran baik tang syapang ke jing krau jong ke ketien ke jong play mananut ban ong lada ke jing im jungi ke dap da ke ketien ke jong play ka Dohnud jungi ru kan long kum tahi ke bakrau u ong kum ni ha ke sam ke besis pakat kendai ke dekhot ke bakhat wei u ong ngala rikhop ya ke ketien jame hala ke Dohnud kenang banganom lepop yame ngala rikhop ya ke ketien jame kenang banganom lepop yame kabangiyo iyang ne gadai ba ke ketien ke jong play kaba shonga ke jing im jong brio kaya rap ba brio un im ke jing im ke bakhoi nama ke ketien ke jong play ka penlong yo brio ba la ban job ke pop kata ka de ke bangayo I na ke ketien ke jong play ba ke ketien ke jong play ka pen khoi ke jing im jong brio ngaken mau yu jisu abu kuran ikisenran na ke gospel ke jong Yohanes ke long ke bakhat san na ke khat ke beningkong adu ke khat ke balai
Vi puli kan ke gospel ke jong Yohanes kalau nang bakat san. Pinyo ibo Jisu kuran ni ke ketien ke ba. Kam sengot nat wang. Nga ngalong uding so wanyo besisha balu kupa jonga ulong nong Sumar briso. Ketenat barok ke bahanga ke bam seso ungor no. Bagi tenat barok ke seso uklat ika baganyo seso kambon. Pejuang kumno dekat belai. Pi menta pilong ki bakoi daga ketien. Ya ke bangala keren fi. Pi ke ketien ke jong blai ke bau Jisu kuran ni ke senran. Kapen khoi iki. Uang iki pi pilong ki bakoi daga ketien ke bangala keren. Kamu haba pi ngap ke ketien ke jong blai. Haba pi puli ke ketien ke jong blai. Haba pi wat Penia ke ketien ke jong blai. Haba pi perkat ke ketien ke jong blai. Kapen khoi ke jingem. Pia banga ang kapen khoi ke jingem. Kapen khoi ke ai. Kapen khoi ke jing artotin. Kapen khoi ke ai. Kapen khoi ke jing septin. Kapen khoi ke jing bom sngot ho baro ke jing bom sngot ho ke bawet baro. Ketien ke jong blai kapen khoi kapen shai kapen I kalang ka Puli kan kum naga Bible ke ketien ke jong blai kalang ka Kapen khoi yo brio. Maju sngot nat mangan perkhat ke taba ke ketien ke jong blai. Kadai ke pen khoi bat ka pen khoi shisha. Kapen khoi yo brio na ki jing na ke ketien ke tele. Lara brio hi ude buat tip ke ketien ke jong blai ulum keren ke ketien ke bam dai. Pika ong ingini ke ketien sngap ngan puli na ke sam ke ba khat khandai ke khat ke bas nyau ke ong ka anyu try ke long ke ba janai ke ba pen bhapat ke men sim ke jing plau try ke long ke scam ke ba pen start ke shida ki hukum try ke long ke ba dai ke ba pen kemen ke Dohnud ki hukum try ke long ke sngur ke ba pen shai ki kamat pinde yo I ba ke ketien ke jong blai uang ingini ke ketien uang ubala ban shempang ia lagi jing bakla ngapulil galanang ko bakat kendai sam khot bakat arwang ubala ban shempang ia lagi jing bakla tupen khot mame yang lagi jing light beri kangru ia lau syakri nagi pop belemeng wat ai bikin don bor lo jonga anakum tangan lo janai bat ngan long khot nagi jing le palat ke crown ai bagi ketien ke sentur jonga bagi jing perkhat ke Dohnud jonga kilang ke bala priang sngo ba khmat jame trai umau singang baru nang siu spa jonga fiki ne ki ketien lala pipuli ba uong hagal khat ke khat wei wang ru putet hakila maham yo syakri jame ba hakaba sumar ki gadan ke bainong ke bakrau fiki de ke ba sumar ke ketien ke jong blai gadan ke bainong ke bakrau ke bainong ke de ba ke pen khot ye ke jing le sarong uang ni uang balaban champagne lagi jing baklapan ko me jing light bari khangelo shakri ni pop bele men ni pule bahaya gane ke kren be tik bag ketien ke jong blai kane ke pen ko yo brio na jing le meng na jing sarong na jing sngo biang na jing sngo hanga manga namar ke ketien ke jong blai kane ke yit kmi ke bahabangi pet ngi yo iya la ke jong ke jabo teng saya yo I ke brio ke pek tang shiki wai ki yo I be tang ke jing bakla jo ki wai kadau ke de be kim ju pet yet la fi pet yet pin yo I la ke jong ke dur pet bahai ke ta dan ke brio ke ba yo I tang ki wai be sneu brio pet yet ya la de ro pin yo I pi ba brio no sneu brio kata ka de ke jing shisha nai pat ke dau ke brio pet chuai la de ke yet na pet bah nama ke yet ke pen I kapan khoi de ke yet ke krane ke tin job le kapan khoi de ngi menginum lor ni ke kam ki brio menginum ya gossip menginum ya kren persya ki brio namar ke tin ke job le nga sai plai ke ne ba kitan ki brio ki ba le jing seng ki ba shkrio play ki bo kren wat ke tin ke job le tang ba ki kren ki le ki pat ki bom laban mudur
pen mong iki wei ka pen thot ka pen snow si iki bon ka ba ma ka ba pen ka ba kikren ki kiten ki belong pen shai pen shat iki breu pim su tho su thau iki jing em jing iki breu ka daw dei ngam tip aga no ku kom ki puli ka bible nama pinda puli ka bible hi pinyo iba ka bible ka la pen shai lo ting kadai ka kiten ka ba khlemburi shu namar ka bible ka ongkum ne pengen puri fishu shu kani kani beton kamba ba pin sngot ho ye kani namar nganom syukur ki ban syukuran ni kani ga jingkren jonga ngan puli pi nagal nong ba saw hebrew nagad khat ba kharar ga ong namar ga tinu play ga long ba im ga don bor ga khamne ani ga no lo ga wailam aliang city ga ba paido ba pin klat ga jing im ga min sem ga mat ba ga clench ing ru ga ba bishar ga jing mot ba ga jing thamu jong ga dono pi ka nega ktien nega mat ka haba pi keren na ni haba pi puli ka pia ia ka jingmat na ga mensiem ia ka jingem na ga mensiem ia ki mat ba ki clench yang ka ba bishare ga jingmat ba ga jing tmu ga danot ka mat iu ka ta ka mat ba ka ktien ka jong blai ga ba pi puli bat ka ba pi ngap ka ba pi yayo sngaw ka hikaya pi kapen i yala ka jong kamen sem kapen i yala ka jong ka jing em ka bishar ka pek i ka jing mot pedi ka not hang nongi bakla bat kumbau jisu ang kikitien ki bang keren pipilong ki bakhoi te ki kikitien ki bang keren ai kat ba bidang sngap ingaman na sngi ai ka kitien ki jong blai ka bang keren kan nirap ipi asnot ho badan ki brio ki ba Pishu jinjar daga ba pi penwit daga ba pi klemlong ka jingir khu namar ba pi klem ai lahat ka tin ka jong blai ba ka niyet ka jing em jobi ai bo min sim jong blai ka ni ka por un pen i fi ba pin perkhat ka tin ka jong blai ba ro si sngi ba pin persyang ban ngej kat kum ka tin ka jong blai ban kren kat kum ka tin ka jong blai pin yo i ka tin blai ka pen khoi ka jing em jobi pi nga bo i ka ni ka poi na magade ka ba kham jrong ka ne kumnungin Sumar ka Dohnud ka benengkong ka day ka ketinu blay ka bang keren matang sing ka day ka ketinu blay ka penkoi pitip ka ketinu blay ka ba ar ka bang keren ni ka day ka pen skab iya ka jinget kan mau ka jinget ka day ka Dohnud nga keren bay tangi ka Dohnud ka ni ka par mag ka ketin ka jong blay ka dan jinget day ba ka Dohnud ka ketinu blay ka pen skam iya ka jinget ngadang sidap keren ni ka jing hikai kadang kan mau baha po ka Dohnud sangaru bangayo i yo new brio ba wat up deng ka test ka besir kai ka banga ma fi la se la ngirung kum ka ni ka jing tinjo ngala banong ngila ban pai dia no play inum la ai do baniang rei new brio ula baniang hapdeng jong ki jing tinjo ki ba mla shu bani keren daga lanti brio do la yeng do la ki khol do lot ka kam ka jam do lot ka buram do lot ka jingka jingkia do lot bara utaw le job masyad puli gani nang man la ka por mau job wang ka nang ka ba arfulai na ka khat ka pra wa khmi ngale che prang umdan shadien ring amla yo iu Sekadiang man baudang train ring amla yo khmi yo buri ile de shakaman bang amla banyo iyo rei ui tho i galanti ga bang ya daulatin jo yangangan mi no kum ksiar unu buri udan ga jinga was kama do kata wala da umyo i ga jingem rei wong ngatip ba yangaw yo i bat daulatin jo yangangan mi no kum ksiar pitip nang no yo bori kata nang no bu job yo bor kan ni hapdeng jungi jing ke bu kendo kum no la ban ri ke jing abu sa satang marwe ta ringkat bal ka kordit ngalap ke secret ke dei nagani ke bu ong himo u naglanong ko ba arfulai jong job nag khat ka ba shipo khat ba khat wei wong ka kejat jonga kala but tik ye ki jing jam jong u
ngala Sumar ia galenti jong u ban ngam sim kiarno ngam sim paidin nagi hukum kirmiang sentur jong u ngala khamkan show iki kitien ke sentur jong u ban ialah ke jingbam kebadan kam kata ke secret kebadan ke jing im jong jo wala daw ema ke por ke bamdan ki jing hikai walau ema ke por ke bang anut ban ong kam dei ko mangi menta bangi yo iki jing hikai ke biang Reu niu beriu ude beriu belai tam. Kadau kadai ulah ban ri ke jinget wala pedeng ke tes ke besur kai. Kadau kadai kadai khot ke buang ngam sim paidin. Naki hukum kirmiang sintur ke jau. Ngala kham kan syau ki kitien ke sintur jau ban ke jing bam ke bangadan kam. Niu beriu yo asngau ke sur ke jau belai kuran u belai yu. Badi ki kitien ke bau belai kuran ubat uri usumar. Kata ke jing Sumar ke kitien ke jau belai ke pen scam ye ke jinget ke bahaga Dohnud jo. Kamut ke Dohnud jo ke scam baru belai. Ki jing mod. Na video na pedang ke tes. Na video na pedang ke jing le. Na video na pedang jong ki jing kendo ki bobon. Bat ke don ke por ke bepisngau ko mapim la asyo bani aj kaman. Sa marway. Syong ke jaka ke belengo. Pi perkhat sa kumnungan le kaman. Ke jing mod ke kelumar. Ke Dohnud ke lengah ke pisah. Teng-teng lapan ki wat ike jinget jauh pi ke pidon. Wan ki jing artatin, ki wan ki jing mut ki bon ba ban pensiap ting. Henry lada pitip bat pidon ike ketien ke jauh pelai. Kadai tang maka kebala ban peniang ipi hagi por paro. Sengongo yu belai nang perkhat ike ta. Ngaju ai ke buram syo belai alor tang kata. Wal lang ambiang lut. Reba ngaya kendu ike tes ake jingem. Ngayo i bakabala ban kelipat inga lani ban pen scam yuga jinga junga kadehi banga perkhat ika ketien ke jauh play ublay jukren shanga daga ketien ke jauh hi banda ublay ukren daga ketien ke jauh kawan ra ika jingker ku ngasipin iya pi kendiat kadon kawai ke lenong naga bible ka ublay ukren inga pedeng jong ke tes Hapring jong ke jing jar ke bom tip syu kum no ban le. Ha ke sngi ke bang apoi ke jaka ke bang am sngo kwa syu bangan le chanu chanu. Le nga puli ke ni kitab proverb ke nang ke arfu sao. Ke khat ke bisi pauter ter. Ke ongi ke ni kitien. La da men tajian ha ke sngi jong ke jing jar. Ke bor jong me ke lang ke berit. Tu pelat kita ki bala dang rong no sige jing hap bat kita ki bala jan ban syap ni hap Sumar men khang no iki ngapuli gani galenong play du kren shanga na gani ktien bala dang thait no agus ngi jong jing jar kamot ko bor jong aga de ga bom ler bat kata ka ktien ka khli biang ngang try ngan le ngan khang ki bre ki nom le chi du jok ngan ya lap ngan kren namar wong ni pelat kita ki bala dang rong no sige jing ya bat kita ki ba la jan sha ban peniap Sumar ba men khang no iki wali ongam tiap da pipuli ne wali ongam tiap namar nganga de blay bet hoy ngaman sim bar nga kwa nong ipin nga yo sngoy ni kitien nga puli ni khat ak way step ka khta ka Dohnud chunga ka penlong nga bangan jaumat bar bangan yang biang sa sisen padeni ka daw nga kwa ifi gi besngap nga man sngi puli bahaya ga bible I've been perkhat ikatien ke jong play war preng jo ke jinge na mga yo isibor nga dang sidap kran ni nga ong biang baka katien ke jong play ka pen scam ke jinge na mga bible ko ong ke jinge ke jana ga bayos ngaw bad ga bayos ngaw ke katien ke jong play rom si pho khat nyo ga ong kita katien bad nga yo iba ka long shisha kumta mapipuli Jeremiah ka long ka ba arpo na khat ka bakhandai wong bat ladangan ong nganam kren syu ke kerteng ke jong
hang ta ti don ha do not chunga kum ga ding ga me bla set kho ba po shi ing chunga ngala thaj ban kan bat ngam la sha shu piti ko ne ga tien kam dei tang kum ne ga kran ga tien ga si ga ong kum ne hang ta ti don ha ga do not chunga kum ga ding ga ba me and the people ga tien parang ga ong. His word is in my heart like a fire. Kaktian aga tonu chunga kalangkum ka ding ka ba me. Kadan ka por bangim sungo kwa shuban duai ngim su kwa shuban ruai su kwa shuban yalap ban keren ban islok iki wai su kwa shuat ban leye ndai ai kaktian ki chong play ka ba shankar hai ka do no chong pi kan kli ka jing hai chong pi kan pen ki ye ka ba shapo chong pi Pinum ki jingmat kum ki wai pagi preo. Nga dan shibon man keren alor jong ani. Nama nga tip baka ni kadega ba dan kam tami ki bangai agi ni kisngi. Ngayo i aga gospel ga jong Yohanes. Kalanang ko ba Henry hadien ba Jisu ula yat ang ni ka pertai. Shibon ba ki preo ki abot yu kisenran ren daw kuren chapang yala debu dew kupu jong ka jingem. Malbuang nuno bambami ka do jong abar bam di ka snam. Brio ki shepting ki ong kani ka tin ka mamakran ka apalat. U Jisu pite u jubab u ong akad khat ka ba kalanang ka ban rio khat ban ruflai u ong kalang ka men sim ka papanim ka do kampen men to yeru ya. Hakiwe ki kintin na pi shakri u blay. Na shakri tang ha ka jinglong niam long do. Nama ka do kampen to yeru ya. Shakri u blay ha ka jinglong men sim. Madai ka men sim ka ban panim pi. Baru soang gini kiktian haga ju urkhat ka ban riu pulai wang. Kita kiktian ki bangala keren api kilang ka mensem. Bat kilang ka jingem. Believe him perkhat bahai kita kiktian. What bread ikata kiktian naga jingem chopi. What bread ikata kiktian naga dono chopi. Namar kita kiktian ang Jisu. Ki bangala keren ru api kilang ka mensem. Bat ka jingem. Pej bahaba yo, pi supun long ika kitian ublay tangkum ka kot pertay. Tangkum kanu ka kot ka batho ki brio. Pej bayo, pi sup tip ika kitian ka jong blay tang ka kli ka jong pi. Pej bayo kani ka kitian ka bau Jisu kuran ka klem rung siya Bau ong ki kitian ki banga keren hapi. Kilang mensem. Bat kilang chinyam. The words that I speak unto you is spirit and life. Kiktian ki bangala keren siya kilang mensem, kilang spirit and life. Fiyo ikata kiktian haga jing im jawpi. Bram kiktian ki jawp blay. Kanam dan ka ike balaban pensyong ipi. Tapi dana pelengga tes. Datang kiktian ki jawp blay ka balaban peniyang ipi. Pandala dep nang ni bun pa ang ka Bible. Takhat ban riu jong ka lanang ban riu Yohanes. Kau shibun ki sunran ki lay keladian no bat ki melay lam syo baru. Paro ibri ki pet no. Pi ki priu ki bam dan ni kiktian ki jawp blay. Ki bam la pediyang ki kiktian ki jawp blay ki melayang. Takadaw ka jing shikri blay. Kam la syong pi bun kat no pi duna kat no. Kam la syong pi le kum no. Henry ka badon kam ka day. Piyo na yung kiktian ka balang jing imbat ka balang mensem. Nama piyo iyang ni kiabot na kiajar ki brio. Ren daw kurani kiktian ki balang jing imbat ki balang mensem. Kim la pediang, but haba pim la pediang kiktian ka jong blay. Pihap iya ka man pai dia no blay. Pinahap ban late no try. Pinum la ban shikri. But kabayo ka keren siya ini what kat bau keren u Jisu gedang pet di brio. Haba ki klem ay lat ikaktian ka jong blay. Baru Jisu agad khat ka ban rupun yaw ang ukli ki khat ang nguang piru piman ban ya late no. Pi u Jisu
um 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 Salearo lada kini kisenran kirai banai no uklem khang yo Judas uklem ong ni ki pat ba ki pet no wat iki senran hang ne abo keliru mde bo bat iki o piru piaman ne banai no ngakwa pinom syukur ki bapin sengap ikata fi de piyit bahaya gani de pule bahaya gani galenong kadai ka bakordor hadu kata ngai le dinga sim kordor ngayo iba atau kidang la an pet ki brio no jisu pleng kidang la wat kini ki kharar ngot ro wena ki udino tu kli kini ki senran o piru piaman manyeleng no pikani ka jingkli kadai sengap ha bau jisu utip balada ki senran kiru kimla pediang ye ketien ke jong blai lada ke ketien ke jong blai kamyo jakalut agadonot jongki unum la hiru ban penlang senran niki lada piale no ru kabiang ong be dak tak ketien piru piaman ne pinyale no means lada pipuli bahai gini gamat lada ki ketien ke banga keren banga kilong jing kilong mensem bat lada kata ketien ke klem runga pi namar ke klem runga ki pat ba ki le no piru lada piale no ru ka kamlele hianga ong jisu namar lada ki babot hianga ki klem yo ye ki ketien ke banga keren ki nomla yang ado go bakon nak kata kada u ai ke choice dung senran bat iki u ai ke choice u ong iki piru piaman man le no fi adu menta ni lesi gane de ketien ga banga ko kan keren hadu menta ke sngi kanu ngot ki brio gi persang bat iki brio hagi jingeseng kangi ki brio bane chito nang ta de mahami ki binge ye ki bangai bagi nombet pan ya le ngap chito bagi nomele chito nang ta de pikiri ki bangai de ki rukom de ki an brio bane no ban ong ki brio ba kimbet ban le kom ta bagi de ban le tangkom ne ko peniat mangi nang ta pikita ki de ki kam ga do kita de ki kam niam ki kam ga do kita walik persang walik mut bagalong kata kamdei kata pimla ban bat igi brio lada ki brio ki yo igi ketien ke jong play ban pimla hiru ban penne igi jing jong ki brio ke jeka lada piklem yo leningan ono ko igi lada ki tu ki brio ki klem yo naga jing senga pidan kin jakin pet be kin wat business time maki kwa ke tin ke jong play ke be nama ka bat ke jinge jong play ko de tang ke tin da ta da ko ni ngal nong ko ba henry fi ke de ke tin ke ba ke de ke nong ko ba ngaju snau tanan bo ji suang ne upelong pi ke dang ke jinge per pedeng ki pat ba ki senran ki pat ba ki de ki be siabot pat ba ki bom dan nongrim kan bagi senran ki dei ki bakongo ikaktin kabau kunrat jong ki uhikai but u jisu u klem ong bai kumne u klem control ya ka will jong ki u klem control ya ka man jong ki pi u kata ka dei ki jing shakri blai ka kham zleu ne bang kren dan mano ba control fi ba shubat ipniya jubor fi haga jingi dei baga jing shakri blai wat juko ngo iga tanga kren shanang ne namar ujisu ang ne uong igi sunran piru pia manne banya let no haga choice junkie fi dan ki jingi seng kiba klem sha igi brio bakin perhat bakin jid dalade ki bat igi brio da ka bor jong ka jing shakri
klem da ai lat igi brio bakin perkat nakata daw da pipuli ke dengan lenang u jisu u klem bat da ke bor jong u ai hak free will jong kini ki khanar ngot u ang piru piaman ne emban ya leit no syangan syukran pi lengkot agani ke por syo bagani ya chkabat sngapa kumno pi syakri yo blai pi ne adu mentag sngi balai babi yo kamba ne babi kwa lum jing tap ne babi kwa etho ne babi shu hiar pateng ne babi shu sngo piang ba ngatan ke ni balang la don ni mei it pa it iparat patemen ne la dengan keren da koi gerukom ne babi shu sngo piang ba ya don paralok lani ban shu ong no da koi bangala sim program ngala keren ngala mau ngala don program don ni leki ba khamlang khamduna ka jing son tho shu shu ki bang ngadon hang ni dei namar bala ju tep te ye mirat parat ni tu te ngakwa mani tep lang ta ka taro ka sai don pi khumno pi shakriyo play do man tagisni da ka e pi shakriyo play do man tagisni ato de pa pi yo program ne tep de pi yo program ne tep pi le ka e ka pi shakri ka e ka ba bat te pi shangan ong fi ka jinglang man sem ka bi shisha ka jing shakri play ka bi shisha ka dei ba dala di da ka man snow ba jong pi snap ka tin ka jong play bat da ka donut jong pi yo snow ba ka tin ka jong play ka ba pi yo snow ka bat iya ka jinga jong pi bat ka ya per na ki wepat pi shamba ka tu ka pi snap ya ka tu ka jingkran ka tu ka jingi kai ka ya per na ki wepa ka jingi kai na ka ta ka daw u jisu u tip ya ka ne ka jing shisha wang ki ktien ki banga kren mga mde ki ktien niam mde ki ktien jogi farisi mde ki ktien jogi sadusi ki nong tho mde ki ktien ki banga kren ki long ka minsim bat ki long ka jing em bat u ongi ki khat arngot pi ya man ne em ba pi ne pet no ma piru naman kita igi hajar kita igi spangut ka ktien jonga ka klem rung ka palat iki ya pi ka em lada ka rung ngam lei lada pilai nama ngadang don por bangan jit igi wepat ki ba ailat igi ktien ka jong play nama dei ka tak ban pat iki wat hadu ka bakut bat nga snow buram yau new brio ubalang way nigi sunran ki jong Jesus lesi ka dei ka niru ka jubab ka daw bo jisu u klempelong apostol rangba yaki wepat nrei upelong apostol rangba yo Petras ubrio bom da don jinanjin start compare bat kijong u Lucas bat gitu kijong u Matthias bat gitu ki badon jinanjin start compare bat gitu ladang kren bat u Petras ula de baniang khamsedin hello jisu u jet yo no breu bo on ai ki ek ban thung u kuma apostol rangba agani ka team ka jao balai ka daw ka de tangane ka nong rem fi u Petras u yang jat adin bo jisu ang piru pia manne e ban le no andre fi puli ka khat ban ru pra ka ang anda kumta u Simon Petras u le thu ang ko try day hanopat ngin yale me medan ki ktien ka jing em bam jukat day hanopat ngin yale me medan ka jing em ka ktien jang ka jing em ka bam jukat ngilanget ban ngitip skam malong kuris ukon jong blai be artli kini fi kide ki ba pelong yo jisu ba un pelong yo Petras ba un pelong yo Petras unong ya lamu makrao ka beningkong dei bau dan ka jingyo i bau jisu de kon joblai ka baar ka dei bau Petras uyo e ka ktien ka joblai ka balang mensim bal ka balang jingem Petras umpen ka jinge jangu ka scam mau jisu dei na ka ni ka daw
bawang day hanopat trying in yelet memedan kikitian jang kecing em kababam cukat hakatagen kesyong ke jinglong mensiam jengi baro hangtaken hangta pinyo bau play wat ikibrio ki baka download jangki kadani keketian ke jong play ang not dikiwi kentien ki baka keketian ke jong play ke yo jaka aga download Dene kita ketawa bang kerana kini kejing ikai kejerong bah. Uang sumar bahai laga download. Pin sumar kumno. Ban sumar datang laga ketiin ke job play. Ngaju kuah ikan ni bangan tap agi beriu ke babon. Ngaju kuah igi beriu bangan bat igi beriu dah ke bangong. Bila dan balang ni tingin ya, pentong perung full time no ipi nengin ya, penlong pastor ipi nengin ya, lek kum tangin ya, tung temen besar ni ipi nengin ya, tung orang bak balang ipi, mat dan ki babat ika jing syakri blai de dah kabagi abe ika taro, nah lek ika kata de kabam bakla, kala bakla palat. Wali syakri yo blai bapin paunam, bapin yo bainong, bapin yo nong na ni ika perthei, bapin yo kamai spa ne, makataru kade kabam bakla. Ngakwa bin syakri yo blai. Dei bapi ito yo jisu bo dei kon jong blai ba im. Abang ong ito kamat pi de syam pi de mat. Bar ka ba ar ka dei bapi yo ai ka ketien ke jong blai. Nga yo i ka nefi. Nga yo isai ka ne aga jingai den ti ka jingai. Digi post nem ngala syakri yo blai. Nga yo i ka beriu. Ubon ba. Kidon ki ba. La syakri islam. Hendai ki ba ka ketien jong blai. Ka klem yo jaka. Ki ba ka ketien jong blai. Ka klem yo jaka. Nga duai baga ni gajing keren ka banga keren ni fi mana gasngi. Anam long ka ba malu mala. Singan pen isu ya fi sa kawai. Stang kumba kendiat minit na mangam dan porsyo. Kumnungin sumare ka Dohnud changi. Dede ka ketien ka jong play. Bat ka wai ka poin ka bangan keren halor ka ketien ka jong play ka day. Ka ketien ka jong play ka yadai ka Dohnud changi. Manginom keren ni ka bom day. Ka khamjiliw ka ta ketien ka banga keren. Saya banga ai ni ka poin pemda sungut hutan. Baka kejingkeren pi kami naga Dohnud. Kaya ika pikiran sebar kami naga Dohnud. Bat lada ka Dohnud jong fi kamdan ba iya ka ketin ka jong play pin keren ni ka bombe day rumtin ka jong play. Rai lada ka don ka ketin ka jong play ka shlay. Pin keren ba iya ketin ka jong play. Lada ka shlay da ka jing bishni pin keren iya ka jing bishni. Ka Dohnud ka day ka papihaban Sumar ba. Naman nakaki wan mi. Ki jing mi jong ka jing em. Tana mabangam dan sibun ko por nga sikwa mga nong ifi. Lada pikwa bau blay un pen keren ifi. Ika ketien ka bakya. Kabalong jing em. Kabapinda long jing kerkushi ka breo. Ay bapindap da ka ketien ka jong blay. Haka Dohnud jong fi. Namar ka badap haka Dohnud. Kami sabar na ka sintur ka jong fi. Ngayit ka ni ka long ka jing kerkushi fi. Tangin ituay. Kupa nga donang ni ablay nga sngongo ya mekin truay. Ayo sngaw wat iya gajindan jame haga ni kupa. Sngongo yo mensi makhod jame. Uba ay kikitien. Uba ay kikintien ki bakham kerpang. Mangilaban yo sngaw. Try blay mangilaban hikay. Nga duay kupa haga ni kupa. Irap kin truay.
Begini ki priu ki biyok sengau ni ki jing hikai. Bakin dah kan mau ban Sumar bahai la ke jong Dohnud. Nabar naka kiwan ki jing mi jong ke jingem. Kerteng ke jong chisung ituai. Amen. Brain kerhui pi ko blai shipon.